Kishan Lyngdoh ulathau ya ka record kum uplaya nyngkong na Meghalaya ubantit artli kishispa run double century ha ka jingala kai cricket Ranji Trophy ha kan riftarik kelalingkan kata ha ka singi ka baar jong ka jingala kai Persha ya ka Arunachal Pradesh ka balalong ha Anand Gujarat. Ha ka ni ka jingala kai uram gurung ru ula kenjo sya ka thong da ka bala bantit shispa run ha ka sin mi elek kai ka nyngkong hadien baka Meghalaya kalala banyelek kai bha ha ka ni ka jingelek kai. Kishan Lyngdoh uday nakasnong sok kompor East Giant Hills District uwan nakalong ying ba im ha ka rep karyang. Uday ukun jong ka Mary Lyngdoh bat liet sahon langstang bat ulok jong ka ker dapi Syllad. Ulat hau buon ki record ha ki jingelek kai cricket ki ba penyai da ka East Giant Hills District Cricket Association bat ki jingelek kai hai ki tournament shabar ka district. Henry haba ulami banyalek kai hai ki ni ki Arsenal baladam hadien ba ula syakjid ban mikmat ya ka jela Meghalaya ha ka T20 Said Mustaq Ali VJ Hazare Trophy ka sap elek kai batbit jong u kala pau perthe. Kasparan ka nyngkong jong Kishan ha ka Ranji ka deha ubnai kelalingkat arhajar arpulai ha ka ba ula kamai shispa arpraran Persha ya ka Arunachal Pradesh ha ka de ka juk ka jaka ya lek kai Henry ha ka ni ka kenti ka ba menta ulala banyelek kai khambun shu halor ka ni ka jingla ya lek kai bha Kishan Lyngdoh u president but secretary East Giant District Cricket Association Rajiv Bare batne bha pawa kilaya ro bat kit bok kit ruang shu ban unnang ya lek kai bha ha ka ni ka trophy. Kini kinongalam ka East Giant District Cricket Association kila penpau ba nadu ba udang elek kai hapo ka district udai unong elek kai bat reshitam bat ki kermen ba ki weiru kin bot ya ka nuksa jong u ban poi sya ka thong. Wat na kalyang u president ka Meghalaya Cricket Association unaba brata bhatar charji ula pertu ye kitei ki arngot ki rang elek kai ki balala ban elek kai bha. Ha ka ni ka kenti ka ba menta ka Meghalaya kala penrung tang ki player try jela bat klem thap ya ki profession player. Ha ka ni ka jingelek kai ka nyngkong ka Meghalaya kala la ban pendap ya ka jingelek kai nyngkong da ka ba declared sunspa sauran bat liem khandai wicket. Kata da ka batam hadu south spa shipau hadien baka Arunachal ka kamai tang khandai pasauran bat liem lut baro kinong tit ha ka first innings. Haba wan pai syaka jingelek kai second inning ka Arunachal kala yo da san punyo run bat liem ar.